Shubor nagaslem jong unongsan Hima. Khliehduh ka Rashtriya Swayam Sevak Sangh RSS u Dr. Mohan Bhagwat unwan poi hanong ba shalong hakas ngesajan ka arpeu sau terek unai lur arhajar arpeuar ha kajingwan jong u ka ba arsengi sha Meghalaya. Kani kadai kasian ka banengkong ba u Bhagwat kum Khliehduh ka RSS unwan sha Meghalaya. Kani kajingwan jong u Bhagwat kadairu hakapor ba ka jala Meghalaya kadang penkre minta ban penlong ya ke election house nem arhajar arpolai banjit ya ki MLA ki bathamai syaki yang dorbar tawan ka jala. Katkum ka khubor na ki breu ka RSS layathu bah kani kajingwan jong u sha Meghalaya u Bhagwat un ya kendo ya ki nongket kam bat ki dekhot ka RSS bat ki breu ki badan kamon babha banyarap ya ka sing. U Bhagwat un penlong ru ka jing salok halor ka jing nangkiu ka RSS ha ka jing ai jing syakri ya kari. Shushu layathu ba uni u Khliehduh ka RSS un ai jing kren ha ka jelang ha ka ni kanong ba shalong. Ha ka ba on don lang kiriu pau khmat ki badan ha ki benta ba pher ha ka ba un kta ya ki katu kan ni ki mat kum ka jing adai ka mei mariang ka jing kentiu ya ki snong ha ki liang baro nalor ka jing banjur ka jong u halor ka jing kordor ka long yeng long sem ka im lang sa lang bat ka rihi baro ka we. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.